Kajing kublai phi baro ki bapet ya kene ka video haga kerteng ka jong try bat nong pelim jongi Jesus Christ. Na ka benta jong ka balang Presbyterian kebet ka saw balang pastorate bat karib hoy shatay Presbytery C Union na shim ya kene ka lat ban pediang sngumha ya phi sya ka jing yaseng jong karib hoy Presbyterian Synod C Union ka baar pupra ka ban salong hangni ha ka balang bat ka CSIT ka jongi hangni ha kebet nombri. Lengba jong kane kapor ngakwa ya ka ban penpau ya ki ki benta ki bang yedei ya ka ban tip na ka benta kane ka jingeseng Synod C Union ka baar pupra. Ngakwa ka ban yathu na ka benta jongi lang baro ya kane ka jaka ka bang ilong ya kane ka jingeseng Synod C Union. Kani ka shnong bat ka balang kebet ka don marjan bat ka shnong bat ka balang haumsaw nombri. Tenamar kata kibawan sya kani ka jingeseng Synod C Union lengba jong tu surok na nungpo kila bandrung lengba jong ka shnong yo maulong kin yaj bat kin poi hamar ngar bat na mar ngar phin yaj bet yo surok ubapoi syadu sya ka shnong bat ka balang haumsaw nombri. Bat na umsaw nombri ka jingjingai sya kebet kan long tang kumba sanspa lane hendruspa mitari ei. Kibawan na kithany mau hati sanidan phila ban poi sya kani ka shnong bat ka balang ka jongi hakebet lengba jong surok na sanidan uban poi hamau tari bat na mau tari un poi ha ka shnong umkra na ka shnong umkra pat un sapoi ha ka shnong nong sangu kito kibanwan na usurok sning maurong kin yaj lengba jong tu surok kin poi ha ka shnong ha umkei bat na umkei phin poi hanong sangu bat onda phin poi hanong sangu kan jengai kumbasan kilometari ei ba phin poi hangni hakebet kaban simpor re phi tang kumba shiphou lane khatsan minute ei. Kabalang bat ka reception committee kala penkre ya ki parking na ka benta ki nongwan sya kane ka jingeseng khamtam ha ka sngiu blei ngisngo thu ba ka jingwan jong ki patba nongwan jingeseng kan long ka babun tenamar kata kito ki bawan na ka liang jong ka surok na nongpo kin pak ya ki kali ki jong ki ha ka madan football jong ka shnong umsaw nombri. Kito pat ki bawan na ka thany sanidan bat ki bawan na ka thany maurong kin pak ya ki kali ki jong ki hangtei ha ka jaka kabadon ka umsaw nombri PHC. Tenga ngets kam balengba jong kini ki jaka parking ki baka reception committee kalabu kan pensuk ya ki nongwan jingeseng bakila berpoi sya kane ka balang ka jongi hakebet. Ka jingjingai na ka parking jong ka badan football ha umsaw nombri na ka jaka long jingeseng ka long tang kumba sanspa mitari ei bat ka jingjingai jong ka parking nangte na PHC ban poi hadu ha ka jaka long jingeseng ka jengai tang kumba ndriuspa mitari ei. Tena ka benta ki nong di jing di pat na ka liang jong ka reception committee kala penbet ba kinamla bandrung syapo shnong bandi ki jing di ki jong ki ndrei la ailat ya ki bakin di tang ha ki jaka ki bangila penbet ya ki parking. Te gane ka long ki jing kerpat na ka benta jong ki to ki bakwa bandi ki jing di jong ki ba phin sange tang ha parking lot bat bandi ki jing di jong phi ha kate ka jaka. Te sesisen na ka liang jong ka CE Society bat ka balang Presbyterian kebet na ka benta jong ka saw balang pastorate bat na ka benta jong ka ribhoy shatay Presbytery C Union ngikhot sngubha ya phi upat lang jong ka ribhoy Presbyterian Synod C Union ba phin yawan sya kani ka jingeseng ka baar pupra jong ka Synod C Union ka jongi hangni ha ka balang kebet. Ublei unker khu ya ka jingwan jong phi sya kani ka balang bat nginget scam bangin yo ya ka por ka badap da ki jingker khu lengba jong kani ka jingesyam ka jongi ka baar pupra. Kublei shibon ublei unker khu ya phi.